nyai kuble yepi baro haka kerteng kajong uji sukris. But ni aingu yo blay bangi yo ya kani kapor kabukum kani. Nakaliang jong kabalang kabedai but kini ki arngut ki rangba bon mikmat na KGP Assembly. Pastor ida sokmen hado kata-kata bapia pelai por kenang band ya don rengkat bat ngi bat kajing don rengkat jongpi berorngut kan aimen sim penerhem yangi kum kabalang haba nyerakhe ya gani kajing dap sispa arsan snem ijongka batu blay ondor rengkat bat pi pastor ha kajing syakri kajongpi berorngut ya kam kajong blay but mentang inya ya chakmat hakani kajing syakri kajongi ho ni aingu yo blay ba udon rengkat bat kabalang hakajing ya lenti kajongka bon teligi snem ni aingu yo blay namar kajing ai jong u ka ba pla yangi hakabangin penkre ya gani kajing rakhi kajing dap sispa arsan snem kabalang but ni aingu ru bauladon rengkat bat kerku yangi menen hak jeseng play bat ngingai scam ba menta ru un kerku yangi lengba kijing syakri ki balong hak kijing ruai bat kajing hikai ka bakarpang ka bangin sayo siben ka ketin kajong blai ko ongkum ni hakmi ka babha bat ka ba itanat katnu ki para ki syong langkawai kong ru to aingu hau trai na baulong babha namar kajing isen jong u kane junam but Jeremiah penkan mau ya kajing duai kabamu u bagi khun Israel ki duai to pentamai ya ki sngi jongi kumbamen berem ngenia ya syakmat kani kajing syakri kajongi da kabang ya sok lang ban ruai kajing ruai ka basan spa nyo huwei And crown you Jesus Christ utrai pipa rojunum du pipa rojunum du gi angel neng bat gi riu koi tubu buram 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 to buram ya Yeshua menginya pendam lang kajing doai ngan puli kat tu kan ikut dekat nak ketien kajong blai bingila ban syam na Joshua kelenong ke bar pulai kesam bokat kendai kesithi ke baningkong kenong koren ke bas kat san pupra Filipi lai kat lai bat kesithi ke bar Petrus lai kat pra ikitien gibo ongkom ni namar kata pinlong seluruh ban sumar bat ban le ya baro kablatho aga kitab ke hukum Moses bapin ompaino naka sakamon lani sakadiang bapin om yalok bat kini kijat benrio ki bidang sa ha pedeng jongpi lem ni wan ong ya ka kerteng ki blai jongki lem ni smai haki limne syakri haki limne dem yala di haki henrai tusno autorai ublei jongpi kumba bilale hadu kani kasgi ka anyu trai kolong ka bajanai ka penbhapat ya ka minsim ka jingplau trai kolong ka baskem ka penstat ya ubashida nabakum taku para bangit ba i jonga
tolong pi ki bayai ne scam bat ki bam ken ria no bat ki bam man kerhai man lakas ni ka kamu trai aba pi tip scam baka ta ka jing 3 minute jong pi kam julong ka bale no au trai ku prabanget ngangam niyo yala di ubala ban nre kani ka wei ngale da ka bakalet no ya kita ki ki basadian bat da ka bakner no sa ki ki basakman nre tu pinang roy ya kajing ai ba kajing tip yo try unang penim jangi uji sukres hau tu anlong ka buram mentaru bat hadu kasngi kebam jugat to blen kurku ini ketian kebal pulih ke pon ya pendam lang jeng doi ublei jungi kupa jungi ba beneng meno ublei wadap da kajing kajing isnei ublei wadan bor habaro abahalor baro ubolong ru utrai ki met utrai ki minsim ki jangi melapela apa dengi au ublei kum ki kun ki jang me halaka jong ka balang banyo ay ka ban kiyo pat sa sisian kan kaying ka bakentang ka jong me banyo ay ban syakri bat pendan buram ikakerteng ka bakhud ka jong me ay ngu me au blay ba me manang di penim yang hadu kan ka kelemat ka banta ho au blay wat apreng bun singla di ban mat ya kijing ale kijing em ka jongi ya kijing pang kijing sitam ki baban ki met ki phat ki jongi Dengi ikak sang ti blay ke jang me. Bakayay kener. Hakimat makimin sim ke jangi. Mangilong kumne ke mangilong. Dedag jing na isnay ke jang me hi. Ni aingo ruya me au blay ba ngi kum kabalang. Nyalai ke betunjoy ke ni ke jing dap sispa arpusan snem ke jang kabalang. Ni dak aingo me au blay. Abang ipa ngi ketiang dia ni sekipor ke bamensua, kispas nam ke bamensua. Ni aingu ya me au blay ba malapan mi. Ya ki syakri ke jong me, ki bakordor, ki pastor, ki teman basan. Khat jaga kami di balang. Kilong kami kilong kepa ki samla ki kun hap ki baret. Ki balong kalawe ke balang. Ni aingu ya me au blay ki jing syakri rat ba ke jong ki men barim. Hala ke jong ke balang. Kila bat skam me ke jinget ke jong ki. Hadu ke bakut ke jingim ke jong ki. Ai au blay bangiru. Inang iban but ya ke nuksa ke jong ki. Ya ke jinget ke jong ki. Ya ke jing syakri ke jong ki. Ya ki kam ke jong ki ke baki kila puit dak. Hala ke jong ke balang. Bangiru au blay nginang yat syakmat. Wan be syakata katong. Persa kadak. Ya ke ba me melakot yang ni. Doai na kerpat abre tu kersan buar mel ka jong ka balang. Apa yang kijing kijing ale kijing kendu ki jong ka. Don kat au blay na do ki pastor kita men pesan. Ki dekat ka komiti balang. Ai au blay kijing start kijing campang aki. Bagi la au blay ka ban peniat yala ka jong ka balang. Barban pet ki kun ki jong balang ki badan akan dikasih ke ba ki jong ni. Tu kersan buar me au blay. Na do ki hap ki baret. Samla ki kun samla. Rang ba kilong tume kilong pa. Ai au blay ba kilong ying kilong sem. Ki ba klaim. Maka balang ru kan long kebanang klaim nakapor skapor. Ina dua ina kerpar kum ju au blay tu dorang kat lo ka jong ka balang. Ho au blay ngi dua iru. Nakamanta kinong isimenta. Ki bangin sayo ak ni kapor. Ki kuaya lagi jeseng dong ba per. Ibahap apa kerja sendong jong balang. Tu nang doreng kat me au blay. Pensat bor me jong mensim jong me. Bagi egi jing ruai bangi ruai ro. Kalong nak benta ka brom ka jong me hi. Ibu tiru au blay nak benta teman basan lu kumju. Iban sasam ya kanika paper subject. Ka jing trei jong kerja sendong. Haka perthai ka badap kerja kala. Tu nang ai bor au blay. Pensat bor me au blay. Bakalong kababet yang ni, bangin yuk snow, mangilaru au blay, ban pendan kam hok ya ka, kalang bekerja sendong jongi, kinang long ibiyat saprang, hakajing syakri blay.
ibu tiru au blay ni kapor kam tam na kam ta we ni sakri ki jongi it man masan pinang konri ibu dan apdeng ke jing bam klan jang kamet ke jongi inong ayu au blay me tip lut me snow tu lut ya ke jing sitam ke badan kamet ke jongi isu shania pat IT hagi kesang ti badan bor ke jong me tu serpot di me ke jong kak sang ti blay ke jong me thau thma au blay ke we ke khat met ke batalat ke jongi maka tak jing pang ke jing sitam kan du kan damno ka bor ke jong mehi ai bagas nam ko mami melapan mi lulum kal bari kan yo ekman sai khu ite ke jing pang ke jing sitam baro ke ka met ke jong ni ka long au blay ke bala mami ben khia janai i bila ben yo ekman khejat na ka jong jing thia pang jong ni inya yang entering kita bat kham tam mi yo ekman pundan borom ya ka kerteng budan bor ke jong me do daran kat au blay bagas sakri ke jong ni na do ke sedang do ke bawah ke jong ka begini barong ingung ini ngipan aga kerteng jong trai bunang pen emba i ajen Yesus Kristus amen. Sometimes I fall to my knees and pray, come Jesus, come, let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come Jesus, come. There'll be no wars and there'll be no chains when Jesus comes. And let today be that day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of His name.
to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There is no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Well, deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Nakabenta kabura mo blay hak kani ka Jubilee. Amen. You try, keep try. You sing, keep sing.
penyo ini kan ikalat kan ikastep ban pendon buram ban ruairo ban aingu eme da kadonot kam sem baro da ki sautali ki jing seng dong jong ka balang ki balong ki pleading jong ka balang ko try rengkat baik ini ki arngot ki pastor rang ba na ka KJP assembly ban pendon buram ban ban sakri eme kat bang yadon lang kat ne ko try ableng ngo eme ya kajing kerku kajome ningo ya me ba malabu kajing itu pau ban lej samai ko dunia hakri sakri jome ba mensua kila prat kila bu ya kaleng khatre mission but kelalong katanat balang ka balang but sispa santalik sedem menta kabalang kami kabla penmi sau santali ki balang ko trai be leng ba jong kabalang jiao bat kita nat balang ru komjo au le ngingu eme nama ka jingker khu ko jome trai be jong Yesus Kristus melawan ban seng yala ka jong kabalang da kasnam ka koridor jome halor jong ne ulum ne jiao bat ka jing lam lenti ka jome ka jing betin lenti ka jing Christian bor jome komne kumbangi lokalong ke balang minta terangi ngu eme nama kini ki barok ki ba melalek ki kam ki ba krau ki ba pela ki ba mayan ki ba janai ki ba melalek ala ka jong ke balang kendrahan ting duai kini ka por trai syakrilang ada ka jing ai jong is ka kam ka jong me nak jingker khu sertap ke bang dan telik balak ban batai ke jingker khu ke jome ini iwe piwe bakum ke balang met bat mensim tingi dua ya travel man isnai ban kerkhu yuki bangin nang la aku travel ban ai kisap Italian ke jongi ya ke jing doang ke jing em ke jongi nak ke jingker khu ke jome ban pen krau ke kerteng ke jome nang ne sekhmat hoi ngingu eme ko kenrat memebo ikan ikam sim jong ke jing ke kam ke jome ke jing sekri hakikon be jong ke balang ke jome hane jiao kanu ke bangilek ngi perkhat ngi pentrai ka buram belai ke pau bat ke tungsai belai to nang te song ngi bat bo ya ke jing belai suai ngi bangilak pendon kam ya ki sungi ki por bat dor nam ta ka buram ke jome kerku ya kejing minta barok ke bedang sa kejing sekri ni ke pol bat pemjuk ru sungi ke bandang wan hado ke sungi ke bekrau ke kentang jome khat lai terek ngai sukai materai labak nyo kejing kerku bante banang ni nang ya safrang la ke jong ke seon nang ne kum ke yor kan miru lawe dakabor bakoi ba pernaide isnai ban pediang ji do ai jong Pan tang private Yesus Kristus. Amen. Nak mir lagi kawan Syaki lumba Nang no kawan Kajing yarap Banga perkat ki kam trong metrai kam nu ngada da dring ningo bakrau haba perkat yala kabala kani kala nang roy kala nang sa Yam di atrai, jing i say me lai, na jing long rang li mi say, mi pendap yang di dapur, baka jing ai
jing isne la na jing long rang li mi se mi pen da yang ni da bor but ka jing ai she's pa ar bosan tli ki snem burom shami shami tra shami ni dem duai ya la balang tunang hikai panang ngingen ya dabor jong mi atra she's pa apusan teli kisne mi pendam yang idamon mat ka jing ai she's pa apusan teli kisne she's pa apusan teli kisne Unang tanya baro lagung dong pen pada buram jong ubleng jing jing shan jong kakla jong u wadu lari klong ladu jong kirubeng sirah
tidak sena berlama haji sejong nasi gunung kaya marah namun nungin pagaburang jong ubleng jing di syang kakman jong Madunai Niklon lalu John Kirumen Siramen Imani Leong Syahurang Undang Tabat Benlang Uslim Kislim Utrai Kitrai Lema Krawat Badan Borbaro Utrai Yau Sijong Kaguram Yau Sijong Kaguram Yau Musim Kaguram Kambor Bakram Dan Syuklei Long Kaguram Unang Kawan Nampen Long Uskim Isim Utrai Kitrai Kenrat gigi syakri ublay Ut kalenti hau Trai uyat ha pertai Ajingken pam jongu Borngin yai pentemai Ai tilot yaki sap Ba uhi ula ai Dongin trai Nang yai trai Dongin trai Nang yai trai Yen kermen Min syarai Hadu bagim radun Wan pai Reverend S.R. Khar, Senior Administrative Secretary, Jong KJP Assembly Kejongi, Reverend R.R. Rapsang, Administrative Secretary, Jong KJP Assembly Kejongi, Ngisngau Burom Bat Sngau Kemen Sibun Ba Ngin Yo Ya Pi Ba Pidon Rengkat Lembat Ngi, La Pim Sim Lala Banwan Menin, Nrei Ngila Pediang Sngubaya Pi in absentia Menin, Bat Ngisu Kemen Sibun Ba Pilewan Bandon Rengkat Lembat Ngi, Hagani Kejeseng Gabamentamen Step. Ki pastor, ki teman besan, ki dekat ke komiti balang, ki para banggai bayi baro, how try Jesu. Ngai ngo yau blay, bat penpau ke jing sengau burom, ya ke balang Presbyterian Jiao. Kabalang ba ke join komiti ki Jeseng Dong, bat ke Kwas Centennial Jubilee Celebration Committee, kala ibit ban penyo bat syania haki terpeng bat telot jonga ban ai ya kani ke paper ka jing traikam ki Jeseng Dong ke balang haka juk jong ka jing kela ngasngau bakalong ke kabu bat ka buram ka bakrau ban yo yashim menta hakani ka jubilee namar kanlong kabae yanga banya shimbenta haka jubilee celebration kajingdap shispa san posnem ka balang haka snem
Arhajar Saupokandai Nagadau Jong Kakarta Kumta Ngayashat Kmen Lem Bat Pi Ki Jeseng Dong Barok Sautuli Bat Kabalang Barok Kawai Hakani Kajingrat Ki Ya Kajingdap Shispa Arpusan Snem Kabalang Kajing Traikam Ki Jeseng Dong Kabalang Lengba Kini Ki Shispa Arpusan Snem Kalalong kababit babyang bat kabasaiso kabala pelong yangi ban roy ban san kumne kumba ngilong menta ngilanang ya chaprang haki ki baro kerpang ha ka jing syakri yalau jong utrai ba unong penim bat kajing kershan bakin jaman siem ya ki parabanget halaki jong ki yeng ki sem jong ki kalong shisha kapor kabangim dai ban klet henrai ban kenmaus ngau iet ngau buram ngau ngo ya ki nong yalam bat kit khot ki jeseng dong ki bamen shiwa Kiba bon na ki kim don shuo lembat ngi hakani ka slapertai. Kabenta kabaar ki jieseng dong kabalang. Ka jieseng dong kalong kata ka kenhun jong kidkhot jong kabalang. Kiba syong basa hakishnong bat ki kentoit Kibahap hapo jongka kat kumba lapen bed da kabalang na kabenta banya selok bat syakri lang yau blay haki yeng ki sem jong ki parabanged hapo jong kabalang Presbyterian jayau hakabakot kesnem arpau lai Ngidon syajar sauspa prapauteli kirempayeng Kristan ban riu hajar riu spa nyau pulai kitkot hakabalang hajiau bat riu pauteli kirempayeng Kristan bat arspa sau pulai ngot kitkot hakatnat balang hamaupun pelun kumta nginomla banyo watang sisien kajieseng yeng hapo kabalang hapo ki ar pusan teligisnem onom yam jaka haki yeng jong ki parabanget bat kan bo jinge chibon ban priang jieseng yeng ka jingdon jong ki sauteli ki jieseng dong hapo kabalang kalairap sikadai ba kumta kawai ka yeng kayo jinyeseng yeng la kumno hapo san ne riu snem kani kayarap ban itu itau parabanget batip hanno ki yeng ki sem jongki ki don banyes ngaujan bat kamtam banyes selok bat ya syakrilang yau blay ngiya pliu ya ki jing ngiya ruai lang ngiya duai lang bat ngiya selok na kaktien ublay bat ngiya ai jai ngoro sekakam ka jong kenral ngiya rap ya ki long yeng long sem ki badok ki bachem jing hakapang ka shitom hakayap ka im na kabanta ki riu kentai bat ki konswet ngirap ro ban kersyan yaki kam ke balang ngiyakit yaki jengkit para lokhi ki jesendong ki rap ro ban penyaj syafrang yaki kam haga balang kom haga balum kau kam basam program bat envelope bat ki waipat ki kam baga balang kabta yaki jesendong ban tray bat pendap bat ban poiru syaki yeng jongki la haga por bakmen ni kapor bas ngausi kaya rabru yaki nong syarai banyo le jingo kambun sien haki yeng ki sem jongki
kalong ka be than ni ka balang ban penyo benta ya barok kit khot jongka hakikam bat ki program baper jongka kumta ka jieseng dong kalong kalat bat ka kabu bangila ban penyo benta lah ki program bat ki waipat ki kam ya ki babon kit khot jong ka balang ka jieseng dong ka don la ki jong ki nong kit kam bakit khot jong ka executive committee bat ki waipat kani ka plie lat ya ki babon ban yo experience bat pentbit yeladi haki waipat ki jing syakri kom haka jeseng kentai ka jeseng samla jeseng kena Sunday school haka balang haka district haka presbytery haka synod ka KJP assembly haka General Assembly Presbyterian Church of India haka North East India Christian Council bat ki waipat haki snem ki ba mensiwa ka balang kalasya bat ai bor ru ya ki jeseng dong ban let yalap hakano kano ke jaka bakano kano ka bor balang ka kerpan bat khot sngoba ban wan yalap habaka balang ka pelong ya ki jeseng yalap open air ka jeseng dong ka pediang sngoba bat penbit penbiang ya ki din kam baro ki baka balang ka syanya haka kentup ya ki dara ki jaka syong ka bam kadi ya ki nong yeshimenta ya ki pastor ki tememesan ki khot ka komiti balang ki babon ki bawan ji sengdong ki long ki rangba bat ki long kimi ki duna ki samla bat khna mentala don ki je sengdong ko maka je sengdong maulai bat ki waipat ki je sengdong ki balaya ai bentai ki samla bat ki khna ban rai special number bat kani kalai rap shibon ban pen klain bat pen rem ya ki je seng yeng kalai rap ru ban yada ya ki samla ba kin nom ya be shaki kam jong ka pertai henrei bakin snau tenat ban shakri yau blai leng ba ka je seng dong ka benta ka balai ka juk jong ka jingkala ngiem haka juk jong ka jingkala ka juk ka thau ya ka por ka bang im hakini ki shispa arposan snem kiladon sibon ki jingkala nginya kerentang ki katu katne ki jingkala ka banengkong kayo ka kot haki por ki bamensiwa ki don tang kendian ngut ki briu ki bayo bakot menta bon ki briu ki la rius pa lahasor ne hanong kendong ngila ban pensisya ye kata naki yeng ki sem baki ki tei ki kali baki tiet ki shong baki nya karukom bam karukom di karyam ka bed bat ki waipat kini ki penpau yakane hagaju ka por ki donru ki baduk hadu menta kabaar ka jingnang jingstat ki babon ki briu ki yabe syaki kerdan jing puli banyo ya ka jingnang jingstat kaladon ka jingkiu hakaleang ka sans ba ka teknologi ka pertai ka larit hadu kata-kata namar bangila banyo i lembaga television bat internet bat poi klai ru na ka wei ka ri syaka wei pat ngimla ban len pat baka jing start hagaliang ka sans bat teknologi kawanra omtang ya ka jing bah henrei ya ki jing sniu bahar rukom de ka jing bah kalong baki briu ki lala ban snai ki kali ki airplane ki jhat ki rel ki bastet ki ba pensuk ba pen poi kloi sya ka jaka ka bangi temu ban led karukom sumar pang ka ba paka lemba ki kor ki bor ka jok menta ka komputer ka laptop ka telefon ka mobile ke le rap ban pensuk bat penstet ban traikam ka television bat ka internet ke le rap ban yo jingtip ya ki jingja ka pertai bat ya ki weide ki jingtip ki ba don kam
ka internet ka yarap ban pendep ki kam ki babon ka SMS ka WhatsApp ka Facebook ka Twitter ki lerap ban pha ki khubor ki ba ai men sim ki ba ai jing men toy bat ki ba long ka jing ker khu ya ki wei ka YouTube ka lerap ban yo i ki program ki khubor jing kren ki jing yalap jing kai Bible study bat ki wei pat ki program ki ba bha bat ki ba mentoy yang ngi tiet jing tiet da ka ba shu order online bat ki tiar ki poi shadu yeng jongi ki don ro ki jing sneo namar bau breu usna ya ki atom bomb ki nuclear bomb ki bala ban penjot ki ka pertai tangda ki second ka mobile ka ta ya ka jing ko jing khia ka pensok ya ki riu sneo ban plan ya ki kam sneo bat syukor para brieu lembaga SMS ka WhatsApp ka Facebook ka Twitter ki brieu ki pa ki kubor ban pen buat nam ban pen jaburam ban pa ya ki kubor ki belam ler ki ba kren ben kren kho ki ba penshit pat ba ban ya le persya ya ki bor sensyar bat ya ki imlang ka salang haka television bat YouTube la ban yo i ya ki jing hikai bakla ya ki film ki basneo ki jing ya le ki jing sngau ba ki ba bon jat ki ba kta khamtam ya ki khenna bat ki samla ki ba perthu bod ya ki ai ki ba ki yo i ya la ka ba kren ka rukom le ka riam ka bej bat ka rukom im ka balai ka jinglong jing imbriu hakipor ki ba menshua ki khenna bat ki samla ki long ki ba don akor bat ki buram ki briu hakik tien ba ki kren bat hakikam kim junot bandi secret bandi kian bat bandi ki jingdi ba pen buaj hakmat ki balahe lasan menta bon ki khna bat ki samla ki bam don akor bat kim nang ban buram ya ki balahe lasan la ki tien ba ki kren ba ki not bandi secret bandi kian bandi drugs wadak mat ki balahe lasan bon ki khna bat samla ki bam kongo ne buram yala ki kimi ki kpa ki henmen ne wat ki kni jongki ngim len pat badang don bon ki bala kela na kejing long basniu sha kejing long kababham kabasau ki kam sniu kam sme menta ki kam sniu kam sme kila jelei shaba palat bat ngi yo i kata lemba ki television ba ki kod kubor kom kejing tu jing luti jing penyap riu jing ya khalai jing ele mokot duma kejing ye shuan para briu kejing tombori ke long renyang ki kentai kena kejing ya khai ki briu badi ki khotmet jongki ki jing auria ki jing penyap yelade kejing di kian kejing di drugs kejing di ganja kejing bread corn kejing shong kurim khla kentai para kentai bat shinrang para shinrang kejing bamsap kejing leben bat ban ben ki badok ba ki batlot bor bat kejing bom hok hakajing sensyar, hakajing bishar, bat haka imlang salang, bat kumta terter. Kabasan, kijing ikai babakla, kijing ikai bakla kila don naduk kapor kabahap u adam, bat ka im hakapop. Menta kila nang mi bon syu-syu, kijing ikai bakla kila ban mi nakabalang, kikenhon balang, bat nakikalt, kikalt kibala don hakane ka jilla jungi kilong kata ka Jehovah Witness baka World Mission Society Church of God South Korea kabadon menta ha Opland Road Shillong kijing kai bakla kamut kijing kai kibabatay bakla yakino kino kibenta kibayaso bat ka jingat badru bat kijing kai syong tunrai jong ka jingat Kristan jongi kibalong Persya ya kijing hikai kak tien ublei kinong hikai bakla om tang baki batai ya kijing hikai jongki henrai ki penremro ya kijing batai kiwei ban penksan ya ladi
ki le ru kat bala ban pen kongo ya ki bangej ban priang ya ka jing hikai jongki ka jing tmu ka long ban job ya ki bangej bat kring ya ki sha ka balang ne sha ka kenhun jongki ki jing hikai bakla ki bakam kong san hakini ki sngi ki long shapang ublei shapang u Jesus Christ shapang men sim bakoj shapang lai hawei ublei Trinity ka balang shapang ka pop ka jing im adien ka jing yap ka jing wan arsien ba ka jing wai no ka pertai ka sabaton ka jing pen baptis ba om dei ban bu ding khna hayeng mane ban rakhi kan yam ka jing laj om ye ka sacrament ka jing khawai utrai om don kam ban duai om don kam ban pan map bat ka jing hap samla kam long ka ba bakla ka ban riu ka jing bom don por ki briu yau blei haki por ki ba men shua ki briu ki don por ban sakri blei hayeng ban wan jeseng khna Sunday school jeseng ye tho khana jeseng kentei jeseng yeng jeseng samla herai menta pat ki don ki briu ki bom don por sho ban sakri blei hayeng kim don por ban puli Bible bat ban duai kim don por ban wan jeseng khna Sunday school jeseng ye tho khana jeseng kentei jeseng yeng jeseng samla jeseng sedang benai jeseng revival jeseng miet balang jeseng miet ngisat jan ka wei ka dau ka ba pelong ya ki briu bakim don por ban sakri blei ka long namar baki bon kam ban trei bat pendap ya ki jing don kam ka yeng bat ki khon ki ti ki don ki ba bon kam ha ki jing puli jung ki ha school ha college ha university bat ka ba ki lech ki tuition ki don ki ba pulut por bat ka television bat ka mobile bat ki internet bat ka social media don ki samla ki bampoi ka Sunday school ne ka jesang new year ne ka jesang Christmas namar ba kimla ban khit ya dang step nakadaw baki tia miet bat ki pulut por bat ka mobile ka ba page miet ya shat ya tem ya put baro si miet haki miet shua juga Christmas bat ka New Year ka ba nyau ka jingkela ka jinglong ka sun penang ka don ka jingkela ha ka jinglong ka sun penang lane ka ta ka climate change nabar baka don ka jingkiu ka jingshit baka jingklut ha ka pertai lane ka ta ka global warming ka ba mi nang ta ka long baki lom tha ki baki duriau ki kiu batap ye ki ri ki badon harut duriau baka wanra ki jingpang ki babon jaj namar baki knyang jingpang ki roy haka jaka ka bashit nangta haki jaka ki bajur slap kaduna slap baka don ka nam sniu haki jaka ki baduna slap ka jur slap baka don ka jing shlai bat ka eryong ka erngit ki jaka ki ba kriat kinang kriat shu don ki sngi ki bangiyo baro sautli ki ayom haka shi sngi kani ka jingkela haka jinglong ka sun penang ka dei naka dau ka jing pendo ki klau ki betap ba ka jing penja klia ka hau lemba ka trem ka bami na ki karkhana na ki kali bat na ka jing thang ki klau ka ba pra kajing pang bampong lani ka cancer kajing pang bampong kalalong ka wei na kajing pang kabalashim ya shibon kijing embryo haka pertai sa lansar hari India kerpang haka jela Meghalaya ka wei na kidaw baki briw kiyo ya ka kajing pang kamtam haka sentur bat hautangod kaday namar kajing bamkwai mitapan kuai supari balaot stang bat kle da kekenja batiang bat basau ke jingbam bat kebom yauduma bat ke jingbam jingdi bashna nauduma sla komu secret u golden u kaini u jarda kiwei pan bat kakian hakipor ba mensiwa men bam pat don kitiar kitar ki machine baki dawai ban test yakane ke jingpang bon ki briu
kisuyap klem tip ne klem ka jing sumar babyang namar baki briu kim let screening kim let test bat kim pha sha sumar wood haka jing shisha la ban pen koj ya kan ka jing pang la dalalap no kloi balayo ka jing sumar ka babyang ngalayo lat ban let ka megalea cancer conclave arpusau kabalalong ka khatar khatlai February menta ka snam hakot diat by Marriott Shillong bat hang tu ngalayo yakini ki jingtip ki bang ai khandiat baka sarkar Meghalaya lembaka health department kala kamplet jingmut banya kun persya shiwa yaka breast cancer cervical cancer esophageal cancer lung cancer but oral cancer la screen sapun riu hajar news pa khalai ngot balashem ba arpau hajar praspa khandai puai ngot kilong ki badon ha jingma adrist menta ka don ka cancer department lani ka cancer wing ha civil hospital Shillong bat bon ki batia pang hang tu la bon ki khat ka balang jongi ki balet sha sumar hang tu yakat ki bangila yo jintip ngila let jingo ban ngila pelong jinduai lambat ki don ki bala koj ban ngayo I baki don lang hakana ka jeseng menta bat don ru ki bala klat no la seng ru yaka State Cancer Society kabala screen syaja laispa kandai puar ki brio prabo kandai ki confirm cases but nyau puai ki suspected cases la let screen ru sigi yeng ju ki brio kani ka jingpang kalong ka ba hadu kata baka jinglot jingsep ban sumar kalong ka ba bon ki ba dok basok kimla ban let sigi jeka sumar ki ba biang netiet iki dawai dashin ki ba remdor hadu kata kawanra iki jing ba jing jenjar ka ba kraw om tang yau nong pang henrei sa yau lok sai ka lok yaki khon kikti ki henmen ki para ki kme ki pa ka yeng ka sem ne wat ya ka balang kalong ka kamram jong ka ji sengdong ban hikai yaki khot jongka ban kiar na ka babam kwai bara bangong kumta pila bandong tumembasan ila long trompet ban bam mitapan bam kwai supari bala kle bat ka kenja bat tiang ka bar rong sau piyat polis bajar pi ya katu kamitapan pi bang harai pim tipat kumno baki proses yau tu kwai supari dan hang tu lai pujat ki knyang jingpang namar bam shem trit setia yu u golden u kaini jorda nakabak bom yau duma nakabadi secret kito kebla kerni hakadi secret di kian di drug ki day ban ino shisendon bat men sondi habang ailap hagabalang hanong pendeng habang keren ya kene gebenta temebesan skit jing kabalang wong aibor yang ia blei bangila banle kumta bangi kita memesan ngin sange no kabadi secret bangi ki pastor ngin sange no kabadi secret ke babam koini golden jorda bangi ki longkme ngin sange no kabak kubum duma pamangi ki khot kabalang ndai tangyali ngin hikai ki weiru sausi banong bakito kibadai ban kren ru kim not setia kim shlan setia ban kren namar hagabalang presbyterian jungi tangi kren yeni kiong kane kadai ke jing kren ke bakat do nom khot kren shu yepi ngimnot ban shlan ne shlan ban kren namar balai namar lese dona preng jong iru kibayila dia ngingop te ngingop hau biri ngingop hau secret ngingop hau dumasla wat ladam doi bangidon ha kejing di kiat nrei donru nangi kibalangop
yaladi haga jing di kiat bangas ngau namar kata baki je sangdang kidai ban penlong ki seminar kidai ban penlong ki hikai bakerpang bat krenro ha ki jing yeseng wala ka sorkar kalabo da ka statutory warning ha ki sendok secret ha ki sendok koini lapani paj baru yaki haki rensan bat lat patai kubor haka print bat electronic media penban bon ki brio wat mangi ki khot ka balang ru kim siap tieng bat kim sim khiaru ban kongo yakini ki jing maham bat ban kiar no sisendon nakini ki jing mlien ki basniu kum ta de ban don ki kin jing tho ban sam sya baro ki khot ka ji sengdong ki bakinero ki nya tho sya phang ka jing sniu jongka kum no ban yada kum no ban lai na ki jing kerni na ki jing mlien ki basniu kini ki jing tho kin ya rap ru yang i ki kimi ki pa ban hikai ban sneng ban krau halaki jong ki yeng ki sem ka balang lembaga Sunday School kala ban pelong ya ka program kerpang ban hikai ban peniru daki dur ladai ka por ki parabangen baka balang kan sim khia ban kren ban hikai syapang ka jing pang bampong lani ka kansar kabasau baka bakaddo ka jingtrai ki je sengdong ka balang haga juk jong ka jingkela watla pedeng ki jingkela ki babon haga juk jong ka jingkela ki je sengdong ka balang kim dai ban sngau thai ndai ban sngau tlot ndai ban sngau rit man siem lane du bor no ki dai banang pen klan shu yaladi bantrei shirem yala ki jong ki kambram batur syafrang klem kenrandien sa haki ar pausan snem kibanwan tadadu bangin raki ya ki jing dap sis pa san pausnem bat terter hadu ka bawaino ka perthai ni dai ban snau tho baka jing trei jong ki je seng dong lemba ki shispa ar pausan snem ki bala leit no kilalong ki babha kilalong ki bamentoi bakilalong ka jing kerku ka bakrau ya ka kamu kenrat hinrei namar ki jing kela ki babon kumbala dep jer kerteng syekmat don kam banang benrap syusyu sa kumni ka banengkong penbha bat pen klan syusyu ya ke jing trei ke bala don pa ha ki ji seng dong dai bandon sa ke jing ruai kerpang lani ke special number ha ke ji seng yeng da ka ba ai bentai ki kon samla ke ji seng dong ban ruai ke ji seng dong maulai ke la le kumta bat snok men ban yu i ba ki kon samla ki wan sha ki ji seng yeng bat ki ai jing ruai kerpang habarwai ki kon la jong imei ba di par ki on lang ki men ki para jong kiru ki awan lang ki parlok jong kiru ki awan je seng lang nang ta shu itu nang ruai iwan yalam sa u lane ki nong tem bat kane ka yarap nakabenta ba nang kampen bon breu se ki je seng yeng bat kane ka penmiru si bon ki nong ruai ki ba don sap ha kakam uken rat kabaar kajing ai men siem shi yeng shi sem haba ki dai ban yashim benta ngalaju shem ba ba ukpa ne kimi ne ikon ne iksiu ne inoi ne khat ka yeng ki dai ban yashim benta haje sang yeng baro kit khat jong kata ka yeng ki yawan lang sha kata ka je sang yeng kani kan rab ru banang pengklaim bat pen scam
ya utelai ke jing ya yet ke jing ya nyaukor ke jing ya buram ke jing ya kershan ba ke jing ai man siem iwei pat shi yeng shi sem kam tam ya ipai bla temen imei bla temen ba kalong da shisha ka nuksa ka babha na ka banta ki wei pat kabalai ban pen klan shu ka balet jingo bat yaslok haki yeng ki parbanget kinong serai ka balang halaka jong ka jeseng dong kila try minot bat shirhem da ka ba kendo ya ka maladi ban rong na ka wei ka yeng shaka wei pat ban yaslok bakit khon jong ki yeng ki sem ka kam kia shu namar balabon kit khot jong ka balang jayau manta ki ba syong basa kam jingai nang ne na ka snong jayau wat lakata dang don kam banang trei shitom shu ai tilot yelade bat kendo ya ka malade sa hakini ki ar posan tligisnem ki banwan bat shakmat kat bau blay udang ripen im ya phi bat yanga ai ngo yo blay bau pelat yangi baka kobit kam simrong no yangi ngim dai tang ban snow hon le snow sarong bangila tray hadu kan de ke jingdap shispa arpusan snem ka balang bat bagi je seng dong kilanang he kilanang yar kilanang bon briu kilanang klain ha ke jing bon briu bagi jing long man siem ngin kod jing mot ha ke jing rakhe shispa arpusan snem jung ka balang nang ne shekmat ban nang tray borba shosho mangiru iwei pa iwei kumkit khot ke balang ngidon laki jong ki benta ban ya ai mensiem ban ya perhem ya ke jinget bat jing shakri ki parad khot jong ki wei pat ki yeng ki parabangej hapo ka jeseng dong ka bamangi ngidon habarong yeng briu bu ya ka thong ban ya kendu kat bala ya baro ki khot ka yeng bat ban hikai shapang ka syong kha syong man padon buram ka jing im ba ka jing long ka ba hok ka ba khod bat ba shisha hikai ba nom ngap haudrok ka kiat uduma usikret ki jing bam ba jing di balashna na uduma komu golden kaini jarda ban long ki basmat ban wan tista shaki je seng ki badon na po ka balang na do ka je seng kana school pen pau jing seng ye tho kana je seng kan thai je seng samla kerpang ha ka je seng dong ban pule ka tien ublei ban duai ban pelong je seng shiyeng shi sem man la ka sngi mbit ban pep wat ka wei ro ka sngi hikai ye ki ban im ka jing im ka ba hok ka ba khoi ka ba shisha ban nom le pop ban long kam lo ka parthai ban long ka jing hikai ka jing shai ka parthai ka ba sau ki jing hikai ba kerpang tang ki nong ya shim menta ki je sang yeng ki ya kren ne ya duai ya ka ju shi ka ju nado u sherman was dang ke je seng iba pulis dang ba duai iba duai jing ai ngo iba duai di sha ne bamja bad wat habakir kupenwai don kam ban don ke jing hikai ka bakirpang kumno ban ya shimbenta haki je sang yeng kani rap shibon ban penlong ki je sang ki ba bet berhenti ha ka jing itenat ka buram ka jong ublei ki ba snau tenat bat ki bam da jrong ka je sang dong maulai jayau lai dom bat jayau pedeng kila pelong teng yakini ki jing hikai ki bakirpang henrai don kam wat kini ki bladap long ru don kam banyai pelong ye ki nakapor sikapor namar ba ki to ki bangi ki bala temen wat la ki la yo ye ki jing hikai ki bekerpang don na preng jong ki bom la shu banwan se ki je seng yeng ne ki la klat no kat ba ki badang ret badang kie dang san hakata kapor menta ki le wan se ki je seng yeng bat ki le shim menta tangba kim shim yo yakini ki jing hikai ki bakerpang don kam ki jing hikai bakerpang syapang ka syong kha syong man namar ki babuan ki kon samla ka balang ki la suya hab samla
tăng khinh diệt ngột ki barong sẽ ka shong kha shong man da ka baya tho samla la don kam ban kren teng teng haki ji sang ye ka subject shong kha shong man ba ban pelong ru ka jing hikai ka ba kerpang ka ban yarab ba ka long yeng long sem jong ki kan long ka ban ne bat ka ba scam om ka long yeng long sem ka ba paj ka ba pra don kam ban hikai kit khot ka ji seng dong ban kit khia ban ya don lang shi yeng shi sem ha ki je sang yeng halaka jong ka yeng man la kasngi ukpa ngaripit biang pi ki parakpa ki yeng ki sem ki jongi ukpa ka yeng udai ban shim ya kani ka jingkit khlie haba ukpa umpat po yeng bat habaladei ka por ikme jung ka yeng idai ban shim ya kani ka jingkit khlie hot kamlong ka basuk ban le kumta henrei mdei pat ban sange ban pelong di seng hayeng namar ngan ongi fi dei tang kan ne ka atiar kabala ban sop spine ya ki jing ya per jing mot hapleng ukpa bat ka kimi ka jing ya per jing mot hapleng ki khon ki ti si para ne bat ki kimi ki pa ne bat ki wai pat ki khot jung ka yeng baladangi pelong jing duai kamut pakasngi ka nom sep klem yesuk bat yamam ka jing di kiat ka jing di biri sekret ka jing bam dumasla bat ki bakum kita ka jing di drok kala jelai hadu kata-kata habang ayat ya pulis bajar let syatai sya civil hospital let sini sya jauh pedang jungi ngaya iu bedi sekret nak khmat junga nga persyang ban kiar ngongan kiar si kamon ro don bedi sekret nga pai no si kadiang don bedi sekret nga pai dian nga sange don bedi na dian junga nga sa pedang ban nga di sekret na ki saungod kinong di sekret kiba di persya yang nga marway ubom di sekret kije sengdong kila day na markata ban penlong kijing hikai kiba kerpang halor kijing sneu kiba mi na kiba bam badi ya kitay kijing bam jing di kiba sneu mangi hi shimet ngimday ban penksan yelade baka badi sekret tentang ni pengkesan mo padon ki ba ang ore kumnum tu gitu nang yelam ki di sekret tapi ong kumnu tu memesan yang ni imdai ban pengkesan ni ledi baka badi sekret ke bakum duma bat ki bakum kita kam dei setia ka pop ujisu dumak ya syaitan habau pensoi ya ban penkelak pui ki mau ban bam yaki ban penja yaki jing tengan habang iraki yaki jing dap sispa alpusan snem ke balang ngiladai ban pen temai no yala ke jong ke jing im jongi simet nongkong mangi ki badon hagan ke jeseng mentaka step pen temai no yala ke jong ke jing im dah keba mentahi nginong ngin ino si sendon yaki ne kijing mleu ki basneu ki bawan ra ya kijing kijing dok kijing kerdo kijing jinjar om tang yala desimet ada ki bawan ra ya kijing ke ba krau ya ukpa juga yeng ya ulak ya ka lak ya ki kon ki ti ki men ki para ki me ki pa ka yeng ka sem ne wat ya ka balang ru kumju kum ka balang nginu neam ban kren menta habang iladap sispa arpus nem ilanu neam ban yang menta ban kren bad hikai siapang ki ki bapa bad banom pendun kam ya ki internet ya ke social media ya ke television ya ke mobile nak benta ki basniu kabasan bakabakadu ka jingkershan ban light na ka jingkerni di drok
habangong kumta pila bandong kitu kibati drok kerni drok oh kidai kitu ibomlong Kristan kitu kidai syawai pat kitu ki kar Nepali ki kar diswali kumta tanai ndai labon ki kon samla haga balang bangitip bhai kata bat katnat balang maupun pelun ro ki balang ngob bat kerni haudrok kila do ya ke jingkot jingkia kila do ya ke pule putih ya ke akor ke buram ya ke kam ke jam namar bakila sya suspend ne sya weng kam no namar baki di drug but kalak taru ya ke jinglong mensiam kadalong ke ba de shisha ban light na ke jing kerni di drop kim wan dia seng syu kim pule bible syu ki to ki lute ki thak ki nang ban kren kro kren ki jor ne berngam ru hateng teng ya ki kime ki pa hayeng asem baki dai ban ai pisa ya ki bakin thi drop ngalai kendo mar khmat bad ya slok ya ki to ki kime ki pa khamtam ki to ki baduk basitom ki riu kan thai ki bakwa ban pha sumari ki khon jongki ki bala kerni ha ka di drok sha ki rehabilitation center ki babha bat bon ki bala mi nang ta kim di drok show bat ki la kala long ki briu ki babha henrai kim kot bor pat ban siu ya ka dor kumba khat san hajar tengka shibnai kumta ki poi shaka kudlat shuyam pai dunut jau umman njiyo thia men mien nang ring sedot kemet kemen sim ke jongki haba kumtan le kumno khot la jong ti khot di balang ti tenat balang haba kumtan ini le kumno she's part plan snam menta ka balang kala dap nang ni syekmat ngin le kumno kala dei kapor bagi dia seng dong bat mangi ke balang hajiau ngin pai kmat no sa hakani ka weipat ka ministry bat kata kalong ka healing ministry ya ki bakerni di drop hot hakabalang ki babon hi ngidai ki ba duk kendiat ki ba pedeng bat kendiat ki ba ruspa henrei ngakwa ban ongkum ni don kam ban don ka fon ka bakerpang na ka benta kani ka balang ti ni wat ki je sengdong tenat balang rukum ju dei ban don ka fon ka bakerpang na ka benta kani dei ban thaulat kumno ban penmi ya kani ka fon yem dei ban ong ka sarkar ka nirab yangi ka sarkar kan trai ila ka jong ka kam ka jong ka hare mangi ka balang gin trai ila ka jong ka kam ka jong ka ministry ka jongi dei ban thaulat ban penmi ya kani ka fon la ru ban pen bana pat ba bat apil haki je sengdong hakat nat balang ne wat haka balang ba lada don kino ki babit babyang kayo kakot kin sponsor nga repeat kin sponsor ya ki jinglot jing sep ban pha sumar ya ki to ki balang ngop haka jing di drop sha ki rehabilitation center kumba nga ainuksa ni sang ki school mission ne ki yeng sa jing ki temen bat ki wei pat ki kam ublai un ker khu bat nakam taka borom jong u amen
ba khôn ca trên kula gum ba ulahar hai kas ni Pentecost kam rabahane ha Jerusalem kum jorutopa da ujo mensim ni kepalyame atrai baba jingkar ko jang me hangi to nang punshle jing palajat hong try to lên tar ha jing em ngi da tang jing ya lem try alam ya ngi kat pangi dang yan banyan long janai bad ban man roi ker hai drang chamingi pai ha jing duai dradat long wan le si kan long menta hang no bangi don unsa perta la da pin yai ne hai ka jing long janai shakata kari ba pernai kan long ka ba e la dang idang boteng try on ken tai no ya ka yem try nang kerku yangi balang kak milenti human sim bakun bangin yo jing pen thân mai bon em tao bồi tung yin pen crow tung yin yaro yin ken tiêu nam cơ thành trong u try ki try Play crown board, tung in yaro hallelujah tung in I know you try hajing duai kakerteng ba kodon bat badon mo tung in Europe and dan buram you play ba ulakeki jing isnay kat banayat lenti uyalam da jing it ba pelatan tungin prahakani kasih ya kakubor ka jubilee wide, hallelujah yaro you try jinklen ba ulaan yang maniro chamda kisur jingwai ban kitilam kerteng utrai na marulong ublay ba crowd ulong ru
say to Itinam Yakerteng Utrai Topen Jam Laki Jingwai Nan Shanyasem Halaka Jingerman Na Kalinti Bet Watkin Ram Ai Lakak Matshala Uken Ram Jingpen Im Nila Yoma Watkin Ram Din Hap Lenki Jing Yai Dajing Nek Hajing Yale Hajing Yale Tu Nanyalam Trayang Imenta Long Kasti Kajing Yada Tukin Til Nam Yu Try Kajing Yarong Yin Ai Yin Ai Ngutang Yaku Namar Kijing Gerku Laprom Lay Bai Lang Tur Wai Bat Shakmen Mentato Om Amen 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 Kinikisi balaleko Try mila long lembani Dakti play bakhan borjongi Yani miyay tinlenti Nang yaram try nang aibon Yay kershan bat lam lenti Ban pengnaya ka gospel Shaki way ban saki Hadu กัน ne try me don ringkat
ringkat wadino yayara manjam syak matrai hamir ng snow manjam syak matrai wanong ino
ini penuai no ya genika jing syakri ke jongi ha genika por bat ngin ya solang da ka jingruai ngin ya solang ka benruai jangan ni ke jingruai ka basan spa nyo pun riu yaro yu blay haki boneng yaro yu blay haki boneng tu buram ru junom bat hadin kani ke jingruai kumbakala la prin haka program kum tu ngan kerpat i Reverend Arki Chunga mis ngobha ban twai plai ing hindi kijing kerhu penwai ketirwai ke basan spa nyo pun riu Yaro yuble oneng Yaro yuble haki boneng tu burong rujunom yangin yaro wailang yutra lembat ki a geladang syat kajing bona baba yubril blashem kala jublei bangkil yaro yublei haki boneng yaro yublei haki boneng yaro junom ya ublei yaro junom ya ublei Buram bat kajing ay ngu baro i ay sami aublay nagbantang na kajing syakri na dubastang hado bandaway. Tulang ilamro ng ni sakmat ilazong kabalang walam ino bat ng Christian ng pentumay kajing mur kajing perkat kajing ibaro nang bangin ng gantiw ya kaburam jong mi nang ni bertai habawai no hato airu bagi jing ai ke badapyang kajong utrai bacu nang penim jong i Jesus Christ kajing i ba na bom jikut kajong blai pa lam kajing slok bathiang pasai bor pentikan kajong mesim bakut kinelai yai sangsa yai lam yai ptin ila jong kabalang hoy kirunget kibadan hakane karri kabayit bata keleng setlak jong ne percaya nado menta basa dikata bom jikut ro amen.